Na Rympei U channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Bah PT Sawkmie MLA Barim men hagini kisngi uloong bagadega benta jongi ban ai jingïaroh yo bah Preston song usumbot menteri rangba jong ka sarkar jilla bakmi ya ka district council affairs DCA ba upriang ban thung yo MDC sieh naka voice of the people party VPP khlem da kwah ban le politic kanika pawi ka jing shempang ka jinglong rangba ka jingyo I jingai ba ka jing start jong uniu rangba ong bah Sawkmie ula ban rap dak baong kuma ka voice of the people party VPP kala yo ya ka majority ni jingbon pa ya po ki HDC but yo ya ka jing sinchar ban yalam ya ka executive committee ka jing thung ka sarkar yo MDC sieh ni nominated MDC na ka VPP kila nang yo bor shu ulo ongro ka politic hameglaya baroh iskata ka julong ba ka sarkar ka babat ya ka bor sinchar ya ki nominated MDC haki lightly ki district council laju thung da ka sarkar yala ki jong ki Bri U Hynñiewtrep hakani ka kanti ka bamenta ka sarkar MDA ka thung na ka party VPP da ka jing thung ba kani ka executive committee kan trai baha ya ka kam ka council badi ka ri ba ka jai ban Bri U ni khmi linti but ai ka jing kar khu kardo ba kani ka executive committee kan ai ka jing shakri ka baha la bandap shu bah Sawkmie